Tonga ai ku Blei fi barok khoi se si sen pat mentagesngi. Ba fi ai por bat ba fi ngap bat ba fi penajimwat bat ngadangets kemba ka ai men semenga ba ngayo I ba fi pediang bat dan apa yang jong fi ki ba pa ki comments ki ba wat ada ki long ki ba lengkot ndrei ki pentikina nga ba kani ga banga kren ka khlemle no ai shigajing im jong fi ki ba yo snow tinga kwa ngan ong fi ga ni go por ba balenge hikai ni ga Jingpynkhiah bat ngani ai biteng ban hikai ni ga Jingpynkhiah menta bro shite yo hadu Saturday kadaw kadai namar ngakwa bangan ong fi ngasnut ho ia ke jingpang kala ajur palat mentah gini kesengi. Ngayo I bangi ema ke jaka ke bangim dan jaka balai nagi jingpang di bahar ko magi jingem. Ngalapan I fi ke lai ke ligi area ke jingem ke jonga ke jong fi bangi dan kini ke lai ke ligi jaka. Ngimla kiar nagi ni ke di jingi kendo ke bangi kita ke mensim ke jingi. Ia kendo I ke jingpang ke bakta ke jingem jingi ke jingmut perkhat jingi ke bakta ke met jingi. Padai nak kata daw nga kwa ngan yarap ifi de ka bang hikai gini ka Ktien gi jong Blei. Kat bangala kat ka bang sngot ho kat ka bo Blei la hikai nga meta kat to ne phau to legi snam. Ha ka bang yo I yakini ki jing hikai ba ki dei ki ba dan nong rim. Na kata daw nga numburi ya ka bang hikai fi na maru Blei la bu ya nga bang hikai ka Ktien gi jong Blei shi brio. Wat la fidei na ka nogo jing shakri na fidei na ka nogo jaka. Ne fidei ke bampat shakri yo Blei ne fidei ke bakum no kumloro u Blei ula ai ke Ktien ke jong na ka benta jong pi baro ba na kaliang jonga ngam perkhat tang ye no ndrei baro ngi dei ke brio ke badan ka manyo snow ke Ktien ke jong Blei ada dan peng jong fi la shakri try fi dan no niam no balang no jing shakri nga kwa pin pen jing bot ba ke Ktien ke jong Blei ke hikai ba ha ga ba khat do hi dan jimen toy kita ki eke badan kam hi ngi gedai ha ga ba khat do in hab yang marwai khmat jong Blei ya kaban ai ke jubab khmat jong try ke ege bangi le adin bangi yo snow ye Ktien ke jong Blei dan peng jong fi ke ni go por fi lesi fi klem shakri u Blei ni dan peng jong fi klem pat long kristan ru ngakwa ba pin bele jingmut snga bahai ni jingi kai pai show Jesus Christ pet u yo I hadukan no bau try yap na kabata jonga ba jopi dan menu bala ban yarap lem fi ko magini ki sngi ki be ni de taw ni balang Blei u so tho yanga ba pi u ba wan na breng ban long breu ni ko pertai ban sha na kabata jonga ba jopi ban pin khia ingi ban map ko pop ko jingi ban ya dai ingi ban de tang ta ban ai ingi ki jing imbam jikot bangini shong ban u junam la junam dai na ka daw kren ni ki jing hikai ka bang kren chpa ka Jingpynkhiah mentangi la poisha ka voice ka ban rupu pra ban agini ki Jingpynkhiah ngila ya poi menta shaka part 4 lani shaka benta ka basaw bat ngada kwa menta ka sngi bangan hikai fi gini ka part 4 ka ba yedai ba gini ka Jingpynkhiah ya ka bang kwa bangan hikai fi katukat ni ki nongrim na ka Ktien ka jong Blei haga jingi dai ba ka Jingpynkhiah hawat menen ka sngi la hikai fi ya ka Jingpynkhiah bau jisu ula sha na du khliya du ka jan na du get 70 hadu Calvary bat ngala pen I fi katukat ni ki nongrim na gini ka Bible ya ki bakala khta ru wat I do no jonga ba ka kren ba ka jing sha jo try na mamala ka pon na ka kren ba ka jing sha ka jo Jesus Christ ngamla ban mud dor ba hadu benta ka singi im kumne ni long kumne data na mar bo try la sha na ka benta jonga ba jo fi ko ni khia ni light na ka pang na ka khroru de na mar bo try la sha ala ka ding na ni I ka jing long run kat ka jo try ba ni ru de na mar bo Blei ula yap aga ding na ba ula ai ka snam la palong I ki khon ka jo mengilong kinong yo pateng ki jong try but de na ka daw ngakwa kan pen I fi ba wala nang ila tip bo try la ba ga jingpang la shimla ga jing khraw ga jingi ba da ga jingam snam jo la pen ki andrei shangan ong fi kidang dan chibon ba na ga Ktien ga jong Blei ki ngakwa kan kran fi haga jingi de ga Jingpynkhiah la singan let biang namangan ngan shong bai tanga gini haga ba pinu iba kini ki bangan hikai fi kini rap fi fin so tho ga Jingpynkhiah ka ba ga mensim ga Jingpynkhiah ka ba ga jingem bari ki Jingpynkhiah ki bahaga men bat ngakwa kan pen I fi ki nongrim ki dang dan sibon ki nongrim na Ktien ki jong Blei ya ki ba kadai ya bari fi bangin sngot ho ki ba ka jingkel khu ba khraw ngi bangin tip ya ki Jingpynkhiah ka jong try ngan ong biang fi ki Ktien
Shuai ke bangan hikai gini ke nongrim ke bayadai na Ktien ke jong Blei. Hikai ke bangan kuangan ong ifi gini ke por. Kumangala ong ifi nado ko basdang ke por bangan hikai bagi Jingpynkhiah muat no Blei. Waju kena yo Blei waju selak iki brio bagi yo Jingpynkhiah de Blei senang tunjuk. Katakam da don nongrim na Bible na mangila puli na Bible pero ko hot hot ni yu Eli Shaupang hot ni yu Eli map nga Hezekiah pang ni iki brio ki jong Blei le se katukan ni ngot aga Bible ki don ni ki bedan ki Jingpynkhiah rei la daw debet udua i katu Ktien ga baong hang ni ki kitab sa mo try min bang apang la wat me bat melapan kia inga ngatip bau debet udan ga por le se u yakandu Jingpynkhiah hari habo wat yu Blei pen kia ba dena ka daw nga kwa ngan chu ong ifi shigen tien kaman ga jong Blei ngi ga dai bangin kia kran ha ga men sim ga jai ga kan mau ga shiti ga balai ga jong Yohanes ka dan tang shilanong la pin puli ga jing tuai ga jong Yohanes adien baula temen nu lalong u nong yala mu rang ba u long pila jong ga balang habau duai ye ga jing tuai show gaius u shakri jong trai do temen besan abu tho ini shiti wang shiti ga balai ga jong Yohanes ka nong ka ba ka dan tang shilanong ko mangala ong ka khot ga ba ar wang ko hep ba it nga duai ba haki eke baro men roi bat men kia kran kat kumba ka roi ka men sim jome dai na ka dang ko nga no fi hagani ga por ba filipin skot ho ba ka jing duai ka jong Yohanes ka dai ka ba kwa ba ni i ki priu ki bangai ki bi shikri trai ba kin roi ba kin kia kran ka nong rim ka dai kat kumba ka roi ka men sim ka joki fi dai na ka daw halor to ngani ka nong rim halor to ngani ka Ktien ka bang ka kwa kan pin i fi kat kumba ka roi ka men sim ka jongi fi ka Jingpynkhiah ha ka jing em ka jong bangai ka Jingpynkhiah aga jing em ka jingi galong kat kumba ka roi ka men sim jingi ni na ka daw nga kwa ngan kren fi ga ni ga por ba ka Jingpynkhiah ka wan kat kum ka jing roi jong ka men sim ga jingi fi ka de ga bedan kam ba ka ta Ktien ka ba nga kwa ngan ka kwa ba ba kan shong kan rai kan long ka nong remi fi ba ka Jingpynkhiah ha ki bangai I kawan tangkum ta ka Jingpynkhiah ka jingkran ka jingroi ka jing ka prosperity ka ba ni roi ka habang prosperity kam le tang pisa ho ka yo ka kat ru ka dan lang hang ta hare ka prosperity ka bang kran ni ka lang ba fi prosper hakiliang baro aga yeng sam aga met ka phar aga Jingpynkhiah habang kran ni ka prosperity aga jing sngot ho jonga na sngot ho ba ka prosperity ka kran ru wa ga jing mut prkhan ka kran wat ga jing champagne ga jing start ga jing ya sngot ho ba ga jing kajing roi hakiliang kajing ai ga jong Blei kata ga prosperity ba fi roi haki ba filang ka jing kar khushi ga brio ba fila ya ga ban ya lat do ya ga ban long jing min to ya ga ri ba chat ban rio kata ga prosperity ga bang kren but ngan bo ini ga Ktien ga ba ya ni su duai haga ni shiti ga ba la ga jong haga jing duai jong wang ko hep ba ye ga duai ba haki bro men roi ba men kia kran ubo ko ga condition ni wang kat kumba ka roi ka men sim ga jong but day na kita kadang ko ang pin ifi baka men sim jingi kadan kaman roi kabamut kata ka jinglang men sim jingi kadai ban roi naman nda haba ka roi ka jinglang men sim jingi finio I uway po way brakla kabamut kata ka day ka bang ko ang kai kam jil ifi mentay ka singi hangne way balak way po way brio balak hapan lesing anda puli fi gani Ktien ga jong Blei ba pindup shai way po way bala khapan singap ngan puli fi na gani Bible shiti shi ga basas kala nang ko balai u apostol Paul ba du ai wang kumne wang kumne khat ba lanang balai khat ba khat ri wang ba un ai fi ga ba kum ta ga jing race pa ka buram jong ba un pen khlani fi ba ga bordo min sim jong ha u brio u ba shapo jong fi fi iw ina man la niw inward man bo ang Ktien English la niw taw brio u ba hapo u brio u bari hapo ka do not jingi uniw brio bari hapo ka do not jingi de brio ba kan jaman sim u bangi habdien bala khapat ingi la khay uniw brio ba hapo ka do not jingi but uniw brio ba kan jaman sim u em hapo jingi but la daw uniw brio ba hapo jingi u khlan u shai u san u he u jurong haga ba kan jaman sim u don bor u ngan ong ba kumne u kot u khia u brio ba hapo jong fi kamet jong fi ru kan kot kan khia de na ka daw la pin pulin ga Bible ga shiti shi karen ga ar kala na ga saud khat ga khan rio absul pol wang namar ka tangim man tha sho la ga long bo brio ba bar jingi ula nang jat pin ban taw brio ba shipo ula nang sha jala ga singi u taw brio ba po jingi u taw brio u ba po jingi
ngani thu fi unang lada usat uklan lada udan ni apo jingi ngani thu fi kat kum ke jing klan ke dong ni brio ba po u control ye ni ke bahabar jingi mlei ye ke mat jong fi kan kia lada ka mensiam jong fi lani u brio ba po jong fi unang san unang kot nang kia kata ke de nong rem ke bangayu in ke bible ke bangayu i ba ha ke bon ba ke brio ni pet na Ktien ke jong Blei na pipuli na ke bible ko ang ha ke shiki nong rom ko nong ke bahinyo na pipuli na ke khot ke arfu ang namar nga snot na e kenya ha ke hukum ke jong Blei kat kum utau brio u baspo ka bamot ni dan ni brio ba po jeng ni snot na ke Ktien ke jong Blei but lada na hikai fi na singa ni kai ta ke ni nong rem ngan bu ni ke Ktien fi habang bu ni ke Ktien ke ba ang u brio ba po jeng ke mat lada ni brio ba po jeng u ka u kia u klan na kwa ga nong fi ga met jingi kan ko in kia ga jingmut ga men sim ga jingiru kan ko kia ga jingmut per khat jingiru kan ko kin kia namar lada brio ba po jingi ko ju kia ki e ke bro ga babar jingi kan ko kin kia ka ta ga ga jinglang men sim ga tanrai jing ga jinglang men sim bat ga bangayo i men ta ga dai bangingim per khat e ngayo i wat ki banget wat ki bala IT ni pelet jingmut palat ye ni ga met jingi bat na tadengi yele ye ga ban ong bangi dai ban tia ba dang shai ban kidang step nang taban suman side nang taban di shibon nang taban le no ban ba mai ga breakfast nang taban ba mai ga do ban ba mai ga ta ban ba mai ga jur im nang taban batay ngi bangi de ga ban di ta ban ba mu ta ban ngi take care ka ban exercise ban kilan met ban yat kai step ban nang ta ter kini bar khat ngam neu ben ga ta kita gi bedai hare rik ngi la take care palat ye ngi ga bahabar jingi bat ngi la sai no brio bahabar jingi ubamot ngi ga met jingi but ngi klem kan mau ba hadien bangi la priang yu Jesus Christ ngi dan uni brio ba po jingi uba haga ba khat do vini i de uni brio ba po uba dan kam ngi bangin te ba haga ba ngi na let chim ngi let do uni brio ba po but dai le ga ta daw ngayo i hang ne ba kidan ngi brio ki ba klem sno to e gene ba yu uni brio ba bar jingi ni da pikir ni da sumar baha ni da ai ka attention ni brio babar ni da pelet jingbot baha ni da pet baha bala ngi pang ni le doktor nang tangi da pet baha ki balai na mangikwa mangin ko ngin kya kata kada ke bedan kam ngam kren benye kata pidai ban le bahai la ke jong kamet namar kamet jong fi ke de jing ai ga bano try hare ke ega bang kwa ngano fi la da fi le bahai ke ni kamet jong fi la da fi ignore pat ye ga min sim jong fi la ni brio ba po jong fi kata kada ke ba ma kata kata namar ngayo i ke ni wat apreng ke bangai ru ni klam da shim kya ya ga ban sabha yau ni brio ba po jingi de ne kata daw ngi pai ke chaka problem ngi pai ke chaka be e ba nda ha ngi pai ke jingele nda ha ngi pai ke Jingpynkhiah na ngi pai pre ke jingele jingi men sem baman nda ki wan yele ke jingmo ti per khat ki bor jingdom ko mangala de ong pi ngam penteng drai ke ne ba ngayo i man la ke sngi ki ba phone changa man la ke sngi ki ba phaduai bro shi sngi ki dan ki bre ke ba phone changa ka wai ka ba nyau ko percentage le se ka ba khambon ne ke bre ke ba phaduai ke dai be ke jing Ktien ke jing bom shngani ke jing long panik ke jing bom long sikia ke jing ke bakta iki ke dai ke jing kta ke jing muti perkhat ke kini ke balong ke mental torture but nang ta dai ke depression ke badai kita ki mo ki tension kita bet ki bang ngalum mi nong pha duai baro ki bang duai ke ha bang ngalum lut iki menta ha po jong ni ke lockdown le si ko ma ar live nai ngayo i bet khambun sen majority hi ki ba pha duai ke dai ba ke kta bet ke jing sngaw ke jing muti perkhat ke kta bet ke jing Ktien kta bet kumta ye ke jing sire ke jing bom shngan ye ke jing bom yotia kta bet ke bakta agini gisni balai ke kta ke jing kta ke dai na mangi da ngi sni ke bo setan kta de kta ye ke ban yala me ke brio ke pai shi ke jing no yap ban pai ban yala me ke brio ke num tre sho ke ban tre ben kta ke num tre sho ke ban puli dang ne ke num tre sho ke ban ye ke ban pet bahala ke ying sam ban pet la ke jong ke jing em ban wan ra ke shi ke jing do jing ke ban da ulo yo ke jing mu ti khat u yalam kum tau setan de ne ke daw ngayo i ke ni ko bai balai ke kta wat ke kita ki betip yo Blei ke daw ko khonsan ke dai na mar ba brio ba po jing tulat uswai klem dan bor na
habakawan ke jingale ag jingmut perkhan ngani tu epi ki jingkilan met kimla banyadai kata ki jingbam bahai ke met ke khlemla banyadai ke bukan jaman sim kamla banyale bal persha ig bor jing jingdum ngakwa mata si kumba fitik keri briu babar jong fi dongin te keri nu briu ba po jingi khnang bapila phinia chikhmat te jingi kai jonga ka ngakwa ngani kai fi menda gisngi gedai da snga bahang ngani kai fi gane ka jingi kai ka ngakwa ngani kai fi menda gisngi gedai halor gani ga nongrim ka bangan ai min tai ha ga jingi Jingpynkhiah hani ga benta ka basaw ka ngakwa ngani kai fi menda gisngi da plate jingmot bahangan chong slamang ni kata ka dei ka Jingpynkhiah ka badak ka Ktien ka jong Blei kata ka dei ka nongrim ka ngakwa ngani kai fi let's see ladangan ong bet mga naga jing snel thu jonga komu briu ubahikai ubayalap ubaduai briu man lagi slimen ta lagi postnam ka wain naga jing snel thu jonga but ka wain naga jing sham jonga ka dei ba ka Jingpynkhiah ka badaka Ktien ka jong Blei ka dei ka Jingpynkhiah ka ba janai ka dei ka Jingpynkhiah ka ba scam ka dei ka Jingpynkhiah ka ba tikna ka dei ka Jingpynkhiah ka ba ai buram yo Blei ngan ong biang ye ka Ktien haga jing ya nanti jonga haga jing sham jonga ngakran ne ne daga jing sil tho ba haga jing sham jonga hi ba ga Jingpynkhiah ka ba wan daga Ktien ka jong Blei ka daga Jingpynkhiah ka ba janai ka ba scam ka ba tikna ka Jingpynkhiah ka ba ngim artin ka ba setan numla ban kini biang ka ba setan numla setiai ka ban simpan lada fi sil tho ka Ktien ka jong Blei ba fi yo Jingpynkhiah na ka Ktien ka jong tra ba kini ka Jingpynkhiah ka dei ka ba ai buram brio ka ba ai buram yanu ka Jingpynkhiah ka ba wan bet da ka ba ai buram yo Blei la da ka wan na Ktien ka jong tribe hi nga yo i gini gisngi Blei bagi brio ki mare kelumar bagi let pha duai hot ngam persha ia ka jing let pha duai ngam persha ki brio ki pada wan pha duai nga kita ka dei badan ka bible ka ong in bukti ba pangkin khia ka dei ngi ban pha duai ki brio jong Blei ka den ka ngi ban pha duai hey nga yo i gini ko bai ba la da phim snau thu i gini ka nongrim teng ngani thu fi bo ia ka jing jong fi ha ki brio kita ka dei ka bang kwa ngano fi ka khlem dan nongrim na ka bible bangin bo jing ha ki brio Manginong bahabangi pang mdan na kaliang jong fi mdan na jing jong fi na taka ba support jong fi mdan na Ktien ke jong Blei ba fi mare bet keleng but anda habaki briu kemla ban yarap shu ifi anda habakim dan lang bat pi ka por shiteng me anda habakim dan lang bat pi bikin wan chi yeng jong fi la ne pila ban chiki haba pila pang ban ba pim dan ba pi pa khat mdan lan bikin wan pin lap de hakata ka por ba mdan nong rem yangi bangin yang ka Jingpynkhiah ka ba wan na gibriu ka Jingpynkhiah ka ba wan na Ktien ke jong Blei ke de ta ka ba scam ka ba tikna ka ba shngan bat ka ba penan buram yo Blei de snap hangan na hikai ye gane ngadan ke ikhtiar ban hikai gane na mga yo iba ka bible ke kranshai ba ka Jingpynkhiah ka ba wan na Ktien ke jong Blei ke de Jingpynkhiah ka ba de no try ngakwa ba pin snap hangan pin ifi company gane bat ngini pet na gane Ktien ke jong Blei number 1 ngini pet ningkong gane ke por kita ka de na kitab sam snap ngini puli na sam ka ba pa nyaw ngan puli na khot ga ba arpho ni ga khot ngala puli sibo na jingi kran ga jonga ke bala dap ndrai sngap ngini sedang biang ye ga Jingpynkhiah ka ba da ka Ktien ga jong Blei ngini puli na ga sam ga bisis pa nyaw na ga khot ga ba arpho pet u Blei wa ngumni ula pha ya la ka Ktien bat ula Pynkhiah yaki ula pelat ru yaki na kita ki Jingpynkhiah joki kita ka de Ktien ga ba nga ha ga jing jonga ngas ngel tenat palat haga dot nut jonga ngaju pat ye gani ngaju ngel tenat palat ye gani baga Jingpynkhiah ka bawan da ka ba Blei upha shuai ke Ktien ge jaw fi Blei udan gani ke principle Blei udan gani ke nongrem ya ka bangan yai ong fi gani gani ke nongrem ke badan ga bible ke bangan ya lam fi minta gesni ba Blei udan gani ke nongrem ngas ngel tenat ye gani ke khat ba alpo ba upha shua ya la ke Ktien bat ke Jingpynkhiah kawan hadin lada ke Ktien ke jong Blei kam le Yeshua ke Jingpynkhiah kan muan hadin jong fi snap bahai ke ta pediang ni gane dan ke bri ke bangalai duai kum tu hia dan ke pol ke pha khat ingan dang ong snap ke Ktien ke jong Blei ai ngan kran shuai ke Ktien ke jong Blei ngai ibi ke bri ke long restless ke long uncomfortable Kim sngot nat ban snap Ktien ke jong Blei ki kwa tamangan bukti ba bikin yo sngo ke bor bikin yo no ke Jingpynkhiah pik mil enti ayu nangi ngani tu fi ke Jingpynkhiah kam wan no brio ke Jingpynkhiah ka wan no Blei
bana banga ong i kata Ktien kamot ga Jingpynkhiah kawan da ga jing sngo tho ya ga Ktien ga jong Blei nga khwanga nong ifi ga ni ga par don ro ki bri ga bam sngo tho i ga ni ba prakhat da ga baki shi dwai bin maki bro khat ki bri ga ni ga prthai ki yok ya lot nga khwanga nong ifi ga ta ga ni ga ba bakla na mga yo ina ga Bible ba Blei upha shwa ya ga Ktien ga jaw bat Usapynkhiah i Gibril usapalat iki na ga Jingpynkhiah jongki baro pet gan pule fi ga Jingpynkhiah ka ba ga Ktien ga jong Blei pule ban ga ga kitab proverb kala nong ka basaw ka khat ga ba arfo ngini pule ga ni ga par nadu khat ga ba arfo du khat ga ba arfo pet wang kum no hakani ga kitab proverb nong basaw ka khat ga ba arfo te terwang ku kon to shashkor ya ga Ktien jonga ba to pendam ya la ga skor hagi jing ong jonga wat ai bakin let not nagi khmat jome to sumariki hapdeng lagado not namar kilong ke jingim ye kita gi beshamiki sngaba bat ke Jingpynkhiah ye ga do jongki baro file chu doctor wai fi prescription but na pio ke prescription kam de ge jubab ye fi ke prescription ke de ge dawai ke Jingpynkhiah fi ge dawai nga kwanga nong fi Blei wang shashkor gi Ktien jonga pendamel ga skor gi jing ong jonga ka bomon Blei prescribe fi wa gi instruction kum no fin le but ga jing ong ga jong Blei ni wang sngap gi Ktien gi jonga wang what I begin let no na khmat jonga ai jongme sumar ki apreng la ga do no namar ki long ga jing emi gi de gi shamiki but ga Jingpynkhiah ga do jong ki baro ka bomon nda ha village doctor ai ga prescription pi ban ti ga dawai but ga dawai kalong ga Jingpynkhiah ga met jong fi kum joro da pi wan show Blei ai show ga Ktien but I ga Ktien ga jong Blei kalong ga dawai ga ba pi yo ban di ha ga jing em ga jong pi ya ga ba kan jaman se pinyu i kan Pynkhiah ya ga do aba ong Pynkhiah ga do ka Pynkhiah ga met kani ga ba ngasham ha ga jing em ga jong ba ki brio ki ba yo snow Ktien ga jong Blei ga ba dan bar ki brio ki ba snow tho ba ga Ktien ga jong Blei ga wan shiki ba ba ga Ktien ga jong Blei ga kren shi ga jing em jong ki finyu im di dan jing pang ka ba ban yang ngala jiyo i na ga jing shakri ga jong aro ba don si bon ba ki brio ki ba yo snow Ktien ga jong Blei ba ki ba nget ye ka ki ba pintre ka ma ga Ktien ga jong Blei ngayo i ba ga Ktien ga jong Blei ka wan ra shisha ye ga Jingpynkhiah ha ga jing em ga jong ki fi dai na ga daw bon sen ngi klem tre ye ga ban ple jingmot ban snap ga Ktien ga jong Blei bon sen ngi klem tre ye ga ban priang ga Ktien ga jong trai namar ga Ktien ga jong Blei ka dai ga ba satan unile ban penwet na ga jing em jong ki brio daga kwa ngan ong fi ga ni ga par ngan pule fi habanga pen i fi bo Blei upha shwai ga Ktien ba ga Jingpynkhiah ka wan na din hang ni wang priang ga Ktien ga jong sumar ki preng la ga do non kalong ga Jingpynkhiah ga do jong me bat ga jing mo ga Jingpynkhiah ga kalong ga jing em ni ga ta ga shamika ba ga Jingpynkhiah ga do jong ki fi na pule na ga Bible ngalap ye ga ni ga jing shisha ba jisu nda wan chi ga ni ga perthai ukhlem ya like na ga ni ngayo i ga ta ba de ni ta daw sa ong fi snap ba hai ga ni ga ba ngai kai ndaw jisu wan chi ga ni ga perthai ukhlem ya like na ga ni Filap na ga Bible ba jisu nda wan chi ga ni ga perthai nda habo mi shi ga ni ga perthai pipuli na Matthias kal na ko saw nda hadien bala dep ga Jingpynkhiah shoy u job yu satan da ga Ktien ga jong Blei pipuli na to wan pai shi Galilea nang taw li rong ga synagogue je ga apostle la pipuli na to hakala nang ko saw na ga khat ga ba arpula la pipuli ga Bible ka si ya ga heading jong ka nang te ni jong ka u jisu u hikai u yalap balu Pynkhiah si kini ga ba ngakwa ba binumya like but ngaro nganumya like nang ta ngam jia like nang ta habanga yalap lani banga hikai lani habanga duai ki nganda kerki kat no gano lada ki priu ki kwa jing duai kat no gano what daga phone ngayale hi ya kaban kren kat to ne ban hikai ban yalap ya ga Ktien ga jong Blei naman ngayo i ba ka jing hikai ga Ktien ga jong Blei ka wan chua ba ka Jingpynkhiah ka wan hadien lada khlami kai ga Ktien ga jong Blei ni shi duai ba kum to ngan ong ba fi ka dai tang ka jing pendap ru kom naman ga jing hikai ga Ktien ga jong Blei ka jing sngo tho ki nongrem na Ktien ga jong Blei kawan ra ga Jingpynkhiah fi i jisu ni ule kum no pengan pule ngala pule fi na ga heading ga ong ha ga khat ga bar pula jong nang ko saw jong Matthias ka u jisu u hikai shwa
hikai hadin yalap kamar hikai bet yalap hikai gebrio begin snow tho Ktien ke jong Blei ngala dep yalap man leyu yalap begin pai sho Blei begin kala ka bamon but hadin kita automatically ke Jingpynkhiah kan wan but people ni khat ba ar ulai ule kum ta pek nganda puli ko bat u jisu ula lek lang ka Galilea baro udah hikai ha ke synagogue number 1 hikai ka ba ar on ka Bible udah yalap ke gospel ke hima kaba aru yalap iga gospel jang hima kaba lai ka Bible kong udah Pynkhia de gi jingpang baro bari gi jingkro baro ru haki bre bat ita Ktien Pynkhia gi jingpang baro bari gi jingkro baro ru artali gi Ktien gi jingpang bat gi jingkro bat ka ni Ktien nga kwa bangal ong pi haba ong ka jingpang kaba mot gi jingpang shit gi jingpang ba yung kli gi jingpang gi bawal ngi Pynkhia lot baro re haba ong ka jingkro kaba mot gi jingpang gi bala shong ki bala lang chronic ki bala shong sang gi jing gi jong bre ujisu wan ban Pynkhia igi jingpang wan ban Pynkhia ru igi jingkrau balai Pynkhia namar ka Bible kong hikai yalap baru Pynkhia nda haba Ktien ge jong Blei ge lek Yeshua Blei yo ban pa shoi ge Ktien ge jong Blei ke Jingkhia kawan ke Jingpelat kawan ki kamba kinja haba Ktien ge jong Blei ge lek Yeshua da bor but dai ne ke daw ge kwa bepinio asakwe ge Ktien ni ge ong ne udah hikai gi synagogue yalap igi gospel ge hima na khwapin ban ini Ktien udah Pynkhia igi jingpang baro igi jingkrau baro fikin igi Ktien baro kidanang ni walet kelas igi jingpang bo Blei Pynkhia tangi gitu jingpang ya ke kansa umla ya ke diabetes umla walet bo kumta namar kat kum gini ge Bible ko udah hikai udah yalap bat Pynkhia igi jingpang baro nga khwapin ban igi Ktien ko baong baro haba ong baro kamot baro nga khwa nginum bu kerdan nga juang ngi brio ba ngalet duai tangka medical science bat mangi ki brio ngi bu kerdan ni jingpang de tangka medical science bat mangi ki brio ngi bu kerdan ni jingpang but de hangtang ngi clash bat ni ge khot bau jisu nga khlem i un bu kerdan ni jingpang u jisu khlem bu kerdan wa de ge pop lesine pio e ge takan penshaifi ya ka pop bro ka Bible klembo ka pop ka ba lani ka ba kraw ba ka pop ka ba rin ngayo iya ka Bible ba ka pop bro Blei klem classified klembo ka dani ka klem ang ka pop ba rin ka pop ba rin klem ang ba ka pop ka ba he klem la ban ma ba ka pop ba rin umap klem ang ro na pile pop ka ba he kamat dan kaman yo ka jingma ba ka ba rin mlelay klem ang ta baro ka Bible jisu wan cha ka perthai uyap nam ta ka pop jong kibriu baro ka pop la ka he na ka rit ka pop ka de ka pop but they tang mangi kibriu ka classified ka pop ka ba he ba ka rit ari wali klet u jisu ka pop u klem classified ka pop ka de ka pop ka pop baro Blei ulama la da pile pop ya ban pan map but ka pop baro u Blei ulama aga dingfna but nga kwa ka no fi ka jingpang ru klem bu ka dan klem bu ka dan ka jingpang ka ba he ndrei hang niu ong ula Pynkhia igi jingpang baro ba igi jingkrau baro nga khwanga nang fi tang medical science ka ba ong ka jingpang ka de ka ngimla ni ka virus ka ba mi minta ka de ka bamla nang tade ka bamla nang tade ka cancer ka de ka bampat la nang tade ngi ong pat la but nang tade ngi duai ngi shong be ka ni de jingkan jo ko jong Blei la ngi shi duai bikin let sok ba bikin pen kre eladi nga khwanga nang fi ha ka Bible ndan ka ka ba Blei bo nga ni thu fi tang mangi ki bring ong ka jingpang ka ba ka jingpang ka ba khamjap ka jingpang ka ba kham ka jingpang ka ba khamsuk de mangi ba classified igata na margidan ki dawai gi be de to ba gidan ki dawai gi bampat la nga khwa ka no fi ha ka Bible ka jing shisha u jisu ula balot ga jingpang baro tangin ngai simple gumta bam dan ka bo Blei u khlemba ndre ka jingbam slot ho ya ka Ktien ga jong Blei ka penlong ngi ru ngi ni bot lang bat ka perthai bangini ong ka jingpang ka ba ka jingpang ka bam nga khwa ga ni ka pon ngan pen fi halor ka ni ka nong rim ya ka Jingpynkhiah ka ba wan da ka ba pio sngaw la ni pi sngaw tho ya ka Ktien ga jong Blei pa jai ka Ktien jisu ang ni wi ka yalap baru Pynkhia tangini pe kindiat ga ni ka por ga ni nga sngotanat ba kini gini ka bangalap na ka Bible ngini pet bat nga na ka gospel ka jong Lucas kalanang ka ba ngini pet na Lucas kalanang ka ba hinyaw kini gini ka ba nga snutan dat palat singan keren ni gini ladang ala ngan keren kambania ngini ka por kandiat pipuli ni kalanang ka ba hinyaw iya ka Jingpynkhiah yaw syakri jong urang ba sispa hot nganam da late detail ya re uni urang ba sispa day jiu pipuli no brio de bole bahai gi jiu
udon shekri jong u baba dona tmi jong jing yap u imat ulawat Jingpynkhiah na baro umyo se ulale iski hospital le chiki nong sumar le baro but uklemyo Jingpynkhiah and new bri udon jinglang baba u shetay synagogue jong jiu ule ba jiu but new bri u ba urang ba spa kamul budan kedan u baga himarom galabo u bonde u kunja officer ba he u ba po jong u don spa gi staff ye ki bula ye ga ban ong e gi bri u gi ba ma u de urang ba spa ka bo mot banang baro gi ba ha ba po go jong u don bor ban ong ki yang ya le chinis tagin ha ban le na mo don ga bor ha ga we gi sni u yo snow shapang u jisu ba ula ban Pynkhia igi jingpa unu bri udan ga ta ga jing sno tho ungai ujiet igi rang ba gi ba khamdan buram pa khat u jisu fi pule ne nang ba nyaw ndaw pa khat u jisu nda ha ba ki let ki da karpat u jisu ki ang udai u ba medai e ban lai na madai mo u ba shnai gi yeng mane u de ba le ba shiboni gi brio na ga ta ga daw u le ba gi jiu kini gi sanran da gi le he kini gi rang ba na gi le khat ki rang ba synagogue ki le khat u jisu kita penbor ibu jisu ang yang ini lai bandau jisu ula lek lambat ki ang bible khat bandri ko ula lek lambat ki the people ke bible ko nda ba jingai shu na ka yung ula jan poi ki yung jong urang ba sispa na snot nat ba ni urang ba sispa ule ek ba kham e ang ni ule kum no ka bible ko u ang kum ni wang u pa biang sigilok ka bible ko urang ba sispa ula pa ye ki parlok jong u sa sin wang ang kilit ang kukunrat wat pensitom banda wanrung at yala din aba ngamlang ubaday banda wanrung apa yeng jo upa khat menne no jisu mat burong la jan poi yeng jo hare udang pa biang sedeki wei pat ki bi khamdan buram ban ong yu jisu naida wan naida pensitom let no let pai no nga snowling e gani ge jinglang jo no brio wang kum no wang kilet wat pensitom la di wang na bangamlang ubanga day ba men wanrung apa yeng jo limni ngam snowlang ye la di ubet ma men da wanru ubura manu kata yo trai balai uslo tho e gani ge nang remo henrai shuang da ga ktien te an Pynkhia yo shekri jo na bangaru ngalang ubrio ubahapo ga hukum ubudan gisipai po jonga nga ong ha uni khilek ti ulet ha uni ali uruwan bara shakri jonga le igani urule tangini pet bahai gini jingi kai nga khwa finda ai ka attention jong fi gini ko por finio kamba la da fisngo to igani finio bet ye ga kamba no Blei na bang kran igani sisen ngala kran ha gini gi jingkran gi jonga But tahu ni ubri marway ubala ban penlengo ban penpela ban penkendet wat kat you Jesus Christ. Fi u Jesus ang ni Bible ko ula snow pela. Hang tayo hapog ki wepat ki gospel ko ula snow kendet. Kapamut ba kaway ka mga lingo ang ni kaday bau nu briu kawan ka jing sayo. Uang ni Ktien ko try na da pensitaman wan sidu siya yeng jonga. Wang balai mem su ang nang tu da Ktien. Ang da Ktien ko jeme ang yu ni sikri jonga berana temi jing yang ang yu ang da Ktien ni gini jingpang ang long kia nang tu ang ka jingkia kan long. Lada me ang me be ini jingpang bakade ben kendria na kamet ni sikri jonga ngan nge iga tanamar ngatip iya ka nongrim jong ka ikhtiar jong ka Ktien ko jome ka bamakren. Kabang pla ka day haduk mentaga sngi. Wat kipala let jing seng beki pel snem ni klempoi shagani ka label jong ka jing laman se. Ni klem kat shagani ka jing snot ho. Wat gini ka jiu kipala kat yu jisu kim snot ho igane. But they can nigga ba pelingo yu jisu bale ulingo mde bo ulingo aka ulingo ba uniu brio upai shaka taka jing snot ho. Kaba uda snot nat aga jing shisha la da pin puli. But the day mangi let's say the day manga fi pa khot yang a she yeng jong pi. Ha pdeng jong ka jing bun kam wali klat u jisu de ba bun kam. Na mau dan tang lai snam si tang ni ka pertai wa ban pendep si bun. Ngan itu ifi ladang ala jet bangan wan si fi pdeng jong jing bun kam. Na mar ba pidana pdeng jing e. Ndang amut ban wan ndang ala jan pa yeng jong fi la singa wan da ka kali fi phone yang a fi ong nai wan sange no kali le pa no nai wan. Nai da wan ngani thui figa bening kong shua ngan ong fi day briga baduna se tang baduna khle wala komta klema koro
Bat ka ba ar ka ban pen perkhat inga kadai ngan pen bit ngan snow bitar ngan snow kande ke insult kande ke jing bitar ru ba pipa khat ngalawan bat pi le dan bor pat pipa pi be biang inga bat pipa no inga ngala man ong ngade u ei pin le kom ta ba pim la ba bin chu hukum ba pi banwan ba bangan ba bin chu ong wa pi kele no ngan ne no ngan itu pi la da dai mangi gi no yalap ni num tre kom ta re walit klat u jisu udah try ba yo I ye ga do no changi breu fi yo I yang ni jisu klam dam marsin pa biang da gini girang ba wang sange na de chi yeng jang nai wan ngam kwa men da wan ji ngam sngo dai men wan hering a sngo tho igni go wegen nom rem la da men chi ong mo men ang tu da Ktien u shekri jang aun kia balai udah hikai yo jisu ro udah pa igni gi shekri wan kele ong yo jisu da hikai ro u ai igni ga bible study la se yo jisu fite buang gumno wang nabangaru ngadai briu badan apa ga ikhtiar ngadai briu jong authority kamat ngadan ga sarkar ngadai briu badan ga skabor ka balapan kop yang ngadai ga sarkar ro bangadan apa jong asis pangut kinong trai gi shekri baga Ktien ka banga ong mangam dan weu shekri banut ban pene namar ka ikhtiar ka bang lapan kop yang ada ga himarum kadan bor la nga ong u let che yo hap let la nga ong wan no che yeng un hap wan la nga ong yang un hap la nga ong shong un shong namar ka Ktien ka bang kran ka de ga bala back up de ga himarum kum jo wang yegini gi Ktien meru medan ka ikhtiar ba me wan na beneng me de bu wan na beneng la back up ya me de beneng ukpa ba beneng back up yo Jesus Christ baka ega bo jisu kren udan bor ka ega bo ang kan long bet na mag jingpang kam dan bor ka jingkrau ka jingyap ka jingpang kamla ban yang yo jisu na mag udan ka ikhtiar ka bana banang baka Ktien ka bo kren mo uga dai ka baka jingpang kan haban ko ngo ba yu jisu malaga por kum yu ko yang yu jisu kren ki ba ksot ki pet yap na mar udan ka ikhtiar jang ka Ktien ka ba uwan ra na banang ki Ktien ki bo kren ki long ka jing emagamen se mo ang jisu but nda habo ai ki Jingpynkhiah yo jisu u jisu ngo pala khlem da mu komen pen ban u ang asngau lengo na bi puni jero mu ang ne ka bible ko ang ne snap ka bible ko ang khat ka bkhindai ko habo jisu la yo snau ni ki ke u la snau pala ba na bo la pai u la ang to pa ba bo bo yo lo ang pingam chim sham kan ne ka jinga em wat ha Israel ru nakita ka daw ngayon iba ngi hapan ay Bible study Gabriel ngi hapan ikay Gabriel kin snow to bagin po siya kini label hindi sitam mapin siya may gibanget giba snow to ado kat ne nakaliang jungi kinong hikay kinong duway ro ngi kwa bagi Gabriel kinuan be ingi bagin yang lan siya bar bagin dap sibon bat manang tade ba mangingi don por bagin bokti bagin duway ngani tuy piwan yung tangam pendam gede gibadan ka mapin le kita hindi lana pipet yung gini nong rem hilap baga lang da kumuha ipat baga Jingpynkhiah ang ni kamuan na marbaw jisu ulit rong ulit bokti kamuan da kabakili rai ni ubriyo siya jisu kam na da ikata ngayon iba la penklo ay kamba la penan buram si siya yung Blei ang ni da kaba mdan ka ktibriyo ang ni mdan ka jingla briyo ang ni kada ibetang na Ktien ka jong Blei balay namar u jisu ang ni uda snow palaw doang ngam sim kat kani ka jinga wat ha Israel ru namar balay uyo I ni ulah hikay kesenram dan bala nget I Ktien ka jong ngani tu ifi hadu mentang ka singi shibun ba ibro kim la nget I Ktien ka jong Blei ba de ne ka daw la de fila ban nget I gani fini I gani gan ja kum jo ngala ji I haba nga kran ni ka jing hikay dan gibro ka ba nget si sha ba ngayo I haba nga ong iki nget ni ka Ktien ki da nget si sha ngayo I kidan gi miracle ki bangim ju pai perkat begin ja ki ja ye ki bangam tu ifi hangde ka ega bang kwang na ng fi fitip ka Jingpynkhiah ka bawan na ka jing snot ho ige ikhtiar jong ka Ktien ka jong Blei ka kraw halu kata aga jing sham jonga ki jingpang ki bawan na ka met jonga khambon sini ki de ki bawan be na ka Jingpynkhiah habang yo snow na ka Ktien ka jong Blei ka bang puli ba habang ka Ktien ka jong Blei ka kala im ba habang puli ngalap na ka Ktien ka jong Blei bo Blei wa ang kumta ba habang ka wan tu ka Ktien ka da kala long ka ikhtiar ngayo I ka da don bor shisha hadu kata bat hang ne filap ba Bible kong hag khat ba sipaw jong nang ka benyo ko haba kitaya ki bala pha ki la let phai pat chi ka yeng ki la shame to shakri bo la
koi bahapat fi ka takade ka bang khwa ngan ong fi ga ni ka por ba phim dai ban tieng ban shani alut ha ka ikhtiar jong ktien ga jong Blei bala da fi snap ktien ga jong Blei la da fi yo snap ktien ga jong Blei na ki brige bedan bor ki bekren ga Jingpen sle la da fi priang ga jing im jong fi la da fi pang finio khia kham tam le le la da fi puli ga bible dala da fi meditate ktien ga jong tra ga bible ka ong taw ba sham ga ktien ga jong u bo bu ye ka pleng la ga do not ka long ka jing im u bat ka long ka Jingpynkhiah ye ga do ka jong u ka takade ga nong rem bat dai na ga daw ngan pen in shu e fi sa khan dia na ma gini ga dai ga bang lap ha bang puli ga bible pe ba gini ki artli ki miracle ngan pen fi na ga bible gini ga pot kini ki artli ki kamba ki bija ki long take exactly ki ju tang ba ka Jingpynkhiah ka bajai ki wala na kalong take kumjo ka condition jong gini ki ba pang ru kalong kumjo tang ba ka Jingpynkhiah kawan ka ba pair baro ar ki khia tang ba kini baro ar ki dan laga jong respond lani laga jong ru kompriang ka ba ki yo laga jong ru kom Jingpynkhiah but ngan pen I ya gani ga nong rem ga bang kren ka Jingpynkhiah ka ba wan naga ktien ki jong Blei fi puli ngan chukran ni gani le singanum do puli banganum pen slam fi puli ni ki kama pastel nong balai sa puli ni ngala nong ko balai bro go way filap gari ke kamba ka bo Petrus bo yo anis kile ningkong hadin jong Pentecost negile rong si temple aga po jingdu ay kilap ko na do ko jong kemi shong krong abar fi yu iyang ne bo Petrus no pet yu wang yini Ktien wang kemi hangi bat nda habaw niu bakrong bud ko na do ko kemi yeki uda kerben ban yo ye u Petrus wang karupa ba kser ngamdon ndre ye ga bangadan nga ay me ga ketangu Jesus Christ ban Nazareth to ya fi nga Jesus no dan gibri ba habaw Petrus wang haga ketangu do Jesus Christ ban Nazareth to ya ba niu bri ya ka bakla kata u klem ya shangan ong fi u klem ya balay niu bri u klem ya fi puli ni pertana ke surga jam wang haga ketangu Jesus Christ ban Nazareth to ya ong Petrus hanai niu bri u klem ya yang dan klem jaga kamba fi puli na ni uniu brio balay klem ya ngan pen fi gadaw uniu brio u ayu taw jisuru umtep uniu brio umtep ru balay kini ki brio ki digi ay ban uniu brio klem ya sngaw ay na ktien ki jong Blei ban nga khwang na nga fi ni pas nga ba nda habo Petrus su pertana ke surga jam wang haga kertang ka jong jisu yang ya Como viu nia bo pliu bo klem tep ay ero ya ki ay gini brio ki ay kata ka kertang jisurum tep ba no klem ya wala bakhlay kata puli ba ay gini Bible klem ya but hang ni viu I ba haba u klem ya kadan kam ka ngan ong ni ka physical assistance le sige ta jingirap ka pada ga board brio kadan kam ni ngam ong ba kadan kam le ngayo I ba ka hapan dan ne balai naman kabangayo iyang ni nda wang aga kertang jong Jesus Christ ban Nazareth to ya u klem ya u Petrus u shim na ktiga man jo peniang yo u hapan tan da ktiga ga bor jong ktiga jo u peniang yo ban u le kom no ka Bible kong u kumni ru ki kijat bagi mat so la jong u ki klan ban habo la kerong jat ula yang ula sedang ya ula le rung lambat ki sepo ke temple uda ya besit uda ro yu Blei upat ba baro yu ibo ya ro yu Blei ngakwangan nang fi wala sing to bakhlay ngane ngakwangan pen shaif fi ga Jingpynkhiah ka bawanang ni kamday na unu brio ka Jingpynkhiah ka bawanang ni ga tang na kini ki arngot Petrus Yanes fi habo wang yakata ka bangadan haga ketang ga jong jisu yang ya kai ga baudan number 1 ga bangala jukran ga dai udan ga Jingpen sle nama udang sumi naga Pentecost udang dan ga ding ga jong Blei haga kre ga Jingpen sle kadan ga Jingpynkhiah jong Petrus Yanes bakila be ban pen yang no brio Blei snap hangan pen ifi la fin puli ga Bible sing ngamdan Paul ga Jingpynkhiah ga bjilio na kwangan pen ifi yang ne la fi puli na ga shiki korin ga bening kong ga nang ga khatar
lesingan chipani fi ka wai ni jing ai ga jong mun sim ka bible ka kran chai ka dai hakaba la fi puli ni shidi ki karan ka ba ka banin ko angol nan ka ba khatar fin da puli na ga de khat ka ba prala na ngambakla fin lap na ga de khat ka ba pra ka tho egni ga ktien ka angumne namar ha wai sam da mun sim ga ktien ga jing stat wai pa ktien ga jing tip kat bakum ujo mun sim ha wai pa ga khat ka ba khinda Singapa, katho jiti bening kong koren, kalau nak berkhar kau khendai kong. Hawai pat ke jinge dau tau jo munsim. Baru hawai pat ke borban pen kia. Fi ikini ki uni ke hagani kalau nak balai, lada fidei ki ba sengau tho igene. Kumno nu brio yo kia. Ndai ke jinge jo, ndai ke jing ai ke jo Blei. Kabadan no Petros baru Yohanes. Kabadan ke jing ai, kawai ni ke jing ai ke jo munsim ke jing ai jo ke jinge. Ke gift of faith. Lani ke jing ai jo ke jinge. But dah bakawan gani ke jing ai jo ke jinge. Tim dan kami ke jinge jo ke wai. Kini ke jing ai jo ke jinge. Kala ya kadang ke tak assurance ke bakrau ke jing sengau scam ke confident ke jing sengau tikna ke bahadu ke tahu Petros baru Yohanes baki shim na ke kti. But dah ke jing penselek ke badan ki. But dah ke tak ke jing ajang ke jing ke gift of faith. But ke tak ke gift of healing ke betrekam. Hakini ki arngot ke jing ajang ke Jingpynkhiah ke trekam baru ni beriu yo kia. Kam dah ke babakla kita. Wachulitan ni ke beriu begini yang nak jaka begitia. Lada fikrem dan ni ke gift ke jing. Namarkan pen ranya fihi. Repet ngan pen ifi kena mana Muslim. Ngan pen ifi ya ke ju ke kamba ke bejapat ke por ke jong pol. Kecik ni beriu udah berko. Tang ini pulih kama pasal nang berkat saud khat befra. Halistra ladan we beriu besyong. Ubaklem bor ki kijat ubudko na do kpo kmi jang ubam jula ya uni ulang tekum tayu dko ubadana khmat jang temple utai rukhia uni rukhia tama ka Jingpynkhiah kawan lagi aruko hantai upitra superta lagi sul bijam uhabantan lagi kti ba sawan ga Jingpynkhiah repet uni ru de budko na do kpo kmi re tangini pule khat ba khandai ga angumne uni ulayo snow yo pol ba Ukraine Hingga tak ada Jingpynkhiah. Ke condition kalau kum jo, ke Jingpang ke dek jo, Jing di kau ada nado keme bero ar ki di kau. Hendai uniu ba ar uba upol dua yang ni. Udai kebaru ke keren saya ni kau uni ulayo snow yo pol ba Ukraine. Hingga Jing yo snow ke Ktien ke jong Blei, ke Jing Shai ke Ktien ke jong Blei, ke walame ke Jingpynkhiah. Fi namar ke sidi sigi nang rom nang ke sipau de khat nyau ke jinget ke jana ke bayo snow bar ke bayo snow de Ktien ke jong Blei uniu bre badu ka uniu ula yo snow bo pol Ukraine snga ba ka uba haba ula kmi shane kamon pol pet tek yu ule umno ula yo I snga ba uyo I wa so pol dan ke jing yo I ba kan jaman sim uyo I ba udan ke jinga ya ka ban yo khia Fi dan ke jing per ke krau hapdan gini ki ar ki jingja hakini ke Bible bau ni uyo I bau ni brio udan ke jinget but udah yo I bau udan ke jinget bau la ban yo kia fi yo I yang ni upol ule kembali Petros pertanda ke serbejam ula ong ke Ktien ke bejam tu yang baik dia lagi kejat fi yo I uklemtan ketip dan kam ke bor brio ni ke Bible kong igini ke Ktien kong habau pol wang yang baik dia lagi kejat ula rensit ban ula ya kipat ba ki yo I ya ke bau pol le ila penjam le Ktien ki ong ki Ktien Likonia ki Blei ki lawan herang ni ke dur brio fi kaneng de ke Ktien ke bang kwang nang fi hang ni fi yo ni ke Jingpynkhiah ni ke bang ada pensi shai fi ba uniu brio dan kamu banda upol dan kamu tan balai namar ula dep yo I bo nu brio dan jingai balai ula yo snow hebo yo snow bo pol Ukraine ke Ktien ke jong Blei Fi kan bau dan keren ke jinget ke rung si dot non ke Ktien ke jong Blei ke walam Jingpynkhiah ke mensim ke walam Jingpynkhiah ke jing Argentin ke walam Jingpynkhiah ke jing bam ngai ke walam Jingpynkhiah ke tu ke jing do jingerman ke walam Jingpynkhiah bar ke drive flood ke tu ke jing bam ngai baro kata ke dawai ke jong ke Ktien ke jong Blei ke Pynkhiah ke jinget bar ke wanra ke jinget bar ngani tu fin dah bau breu ngai lot ke Ktien ke jong Blei asal pon bela poi ke tu ke climax ke bau UI bau nu breu phaji sinu Ktien ke jong Blei ke la rung bar ke tu ke jinget jong ke la
la long ticket kum ke jingkwa ke jong Blei ka ba ke Ktien ke jong Blei ka ba Blei la pa leng ba wa sul Paul ne kala rung lo au no brio but ngani to if you wa sul Paul shu perta de sur ke jam wang yak back de lagi ke jan baru no brio u ren siet sendan tan baru ya but ngakwa nganong fi ke dan ke por ke ba Blei open kia da ke ba fi pendan kam da ke ba fi bukti ya ke tangam keren reka bang keren ang ni ke dei fi yu iran ke Jingpynkhiah mau no brio uyo Jingpynkhiah day de kaba uyo snow ke Ktien ke jong Blei fiu yang ni gidan gibri ba mat pen long Blei gini ki jong Paul yo Barnabas ni re Paul ba Barnabas ki kat ele ki jan Blei nama dan buram brio ngap ai ke Ktien u Paul tip shine Barnabas tip shine dei ba ke de bor jong kim dei ba ki bokti dei ba ki tan maki Henry ken ma ni bar khat kawan namar ke Jingpynkhiah yakaba wanda ke Ktien ke jong Blei Finlap haba kawan ke Jingpynkhiah haba fiyo sengau tinggi jom lem debe don bor mangi reke de ke Ktien ke jom Blei ke wan ra Jingpynkhiah ke brio na ke ta daw ngai yang nang ni bangan hikai fi bat bahaya ke Jingpynkhiah pule bahaya ke Bible I fin sengau thoi ke Ktien ke jom Blei ngada tuai ba mental sini Blei ngai hikai ke ngakwa ba kat bangan keren bangan niru na fi sengau thoi ke Jingpynkhiah na fi priang ke Ktien ke jom Blei I believe him ngai ba what aga jaka fi jong shan no shanuru shaka ba jingai ke pertene pidan marwe na fi mi ole jing sai na fi dan ke jaka ka ba pim jiyo jaka ban shikri Blei hang taru ke Jingpynkhiah kan wan na ma fi sengau ke Ktien ke jom Blei pule hi ke Bible Blei jingmot kam ke Ktien ke jom Blei ai Ktien ke jom Blei ba fi pule kan treka ma ke jing im to fi fim tep u Blei u pendep ya la ke jong ke Ktien u de Blei u sengau ba haban pa ya la ke Ktien ban Jingpynkhiah u de ba anga up ban pendep ya la ke jong ke Ktien but ngayo ina ke Bible shimon ke brio gini ke sngi kim da shim khia gini ki penet jingmot pen bani ke brio ke be pen bani ke brio ke wat ke brio na khwa kan ang fe gini ke par tongin pelong gini ba ke Ktien ke jong Blei ke wan ra Jingpynkhiah ke jing em chingi na ta daw na la ong ifin na hi kai don shibon ba na ke Ktien ke jong Blei ka bangala ngan kren wat shibnai ru gini ke Jingpynkhiah na mga yu idan shibon ba ki kamba u baja ke Bible ki bidan ke Jingpynkhiah ke kraw ba gini wa ke Jingpynkhiah jisu Jingpynkhiah de ke jong rukom ule Jingpynkhiah away de way but ya ka tangin pasang mani hi kai ha gini ke jing hi kai ke jingi ha ga banga ai shipi ma la ke sngi to Blei ko khui fi ma na ke sngi nget fi la yo jingmen toy na ma ke jingi kai but ka banga kwa bangan kentu bat ngan yai kentu fi ke dai pule bahai ke Bible tip bahai ke Ktien ke jong Blei ai ke Ktien ke jong Blei kan long im ga dot not of ba pi pule duai bo mun sim jong Blei un pen pau fi la fi dan no no jing mdai tang jing pang ga met he fi dan no no jing hieng ro Blei fi mi yang ga no rim jo Ktien ke jong Blei na mar pin pule na ga Bible baro ai ke testament go bet mai kam tam ai kam de apostle baro ke beduai ki ju ong try kat kum ba mela ong kat kum ba mela ong kat kum ba mela ong try ngi duai ba men le kum ta ye ke ai ong kam mon ini ke brio ki tip ye ke Ktien ke jong Blei shibun ba ke brio ke beduai kren klumar bon Ktien ke beneng kendau shulot kai ke por ki jing chau man hoi ki long ki bedon kam herikan le no ai lot ko ummat jong fi la da fim snot ho ye ke Ktien ke jong Blei na ke ta daw na kwa ba fin snap ai ni ke jing ikai priang ika le jing mot pet aba gani bang kren ka dai ne em na maru Blei de ba kwa buram ban kwa ban kentiu ye la ke jong ke Ktien hakli ye la ke kerteng baro ta dei ka Ktien ke jong Blei ka bang ayo ina gani ke Bible ka bo Blei udah snot nat ye ke ta Ktien na maru new Blei de ba up ban penan buram ye la ke jong ke Ktien sepule ke ta fin lap na ke kitab sam kala nang ko ba sispa live upra bo Blei wang ha ke khat ka ba ar wang ngan mani dam shi ke temple ke khod jame ngan ai ngo ke teng ke jame namar ke jing la is nai jame ba namar ke jing shisha jame na ba mela pen kraw yala ke Ktien hakli yala ke kerteng baro tau de Blei ba pen kraw yala ke Ktien hakli ya ke kerteng baro ai ke ni ke Ktien an wan ra Jingpynkhiah fi menda ke sngi trying a yang nang ni Blei na tuai ko pa ya no ino hakni ke por ke bedan ke jingpa try a Blei ngi tip ba me pa yala ke Ktien u jisu hika wi lap baru Jingpynkhiah ula shimna ige jingpang baro baru la ba ige jingkro baro bat ko pa men ta singi te ba ige jingjingam snam de me mela Jingpynkhiah
Ai gini ke banga hikai ko pa. Try ke banga nang keren nang ni. Ai gitu ke banga jingpang ke mat jangki ko pa. Kanu kanu ke jingpang ha ke kle ke kmat ke skor ke sintur ha ke kmut ke try ke rendang a blebe et ke mat ke pat ke shadem ha ke kpo ke try ke tiet ke jau is in ke jat ke ti. Baro ke jingpang ko pa mela balut da ke jingchingam snam ke jame. But kat kum ke ktien ke jame ma ang ko try. Bala ngin kren ke Jingpynkhiah kan long nga kren gu try begin yo kia men de sngi but ai be men kta iki de bor ge jong men si me ko begin skil tho ik ktien ge jawe but nga nget ke Jingpynkhiah kan wan na ge jing im joki try ni ai lut cheme ge buram ge jingo be ge jingero ke kerten ge jong chi su mi duai amen but amen to blen kur khui fi la fin share ge ne shi ge wai but nga nget ke no ge jingker khui fi but ya ge jing ge jong fi barok we ko bless you